Ngi pdiang sabai pi ki paramit be bat ki polok para jor syakani ka jing mani lang jong u Blei lyngba ni ko online worship service Jakob Balang Presbyterian Pohkseh. Hakadun juga pidon ngok panai khinda di ka por ka jong pi ban mani U Trai ban ruai ban yorok ban duai ban sa skor ya ktin ka jong u Blei ngai khu Blei ru pi ha kerteng bathyang tam maka badon bortam ko jong U Trai buno pendem jongi u Yesus Kristus syabagnya cha prang nya phai shu Blei ha ka jing duai u Blei bu khpa jongi u bah beneng ngai ngu imaku Trai be ma ai ngi ka por ka bakodor bangin wana khamara ka jing snai ka jong me ya ka ban mani ya ka ban yorok ba beton borom ya kerteng ka beton bor jong me ya lam du men sembo khut ya ni ka por du bas dang du ba wai no jongka ai bi ke bro begin pendep ko Trai ke long ningkong nak banta ban beton borom ya kerteng beton bor jong me kan long ka jing Kyrkhu nak banta jongi iwe pai we pen sum ben sle igno shimenta baro du men sembo khut jong me namar ngipan ha kerteng jong Trai bono ben be jongi Yesus Kristus amen. Ngenya peteng ya kajing mani jing Blei da bangi ruai lang kajing ruai ka ba laispa nyu husan ba hadien jong ni ruai ngan khot ya iba ban siudor khasentiu banyalam ha ba puli nak ting jong Blei bat ha kajing duai ya kisai kum jong karai bi melap thada jeng it Blei na poki liu lep ba ijli bela kring da jeng isnei atra Jesu ya keningamna ban klen atra Jesu ya keningamna ban klen ya ubah sngewbha bamantam la ubaret ne bakrau marobi kentobat belam sha u Blei U Trai non tau atrai Jesu ya keningamla ban klen atrai Jesu ya keningamla ban klen ngadon yuti hape bangadon hakban dawan yang ala tidak kadon Blei kata long kaspa jongan kamon jongi tang katangakwa banleng ka monjongi tang katangakwa banleng try kenrat ngan syakriyabi kat bajing ka dang sang kanuka nuba me ong ti ngak loi ban le ngam
Kerteng jong li, kerteng jong li, ban yalap ngaso hae. Kerteng jong li, kerteng jong li, ban yalap ngaso hae. Swabangin lei ke jing duai ngan pulih kat tu kat ni dak ting jong Blei abang ngila ban shem nak isti segi nong rom ka lenong ka ba pra ka dekot ka ba lai punyo du lai kundai ba kumju Jeremaiah lenong ba lai pulai ka dekot ka ban rio Henry hakini ki aka baro kan ngin job tiau dau ta bala e jangi namar ngang nget scam baka jingiap lemne ke jingem lemne ki angel lemne ki nok sanchar lemne ki badonbor lemne ki ekeiru ki balong menta lemne ki ekeiru ki ban salong lemne ke jingjrong lemne ke jingjeliu lemne ke ekeiru ka weipat ke jingtau kan om la ken ban pinya klat no ingi nakata ka jing ien ka jong Blei ka ba ho Chris Jisu uba U Trai jungi hakmi ngan wan lam ha ka jing kot bat ka jing penkia bangan penkia eka bat ngan pen pau haki ya ka jing suk bat ka jing shisha ki ba kerhai dungin pendam ka jing duai a try ngi wan ne ka por ya ka ban aingo eme try ba mala dan rengkat try gini kita yo baro try ke jingero baka buram ni aisha me try ni wan ru ni ka por try ban aingo eme try ki aka try ni bala pendep kini kita yo baro try wad langim la try ban ya seng lang ni ka yeng ka jong me try henry lyngba jong kini ki video try lyngba kini ka YouTube try ni la ban penan buram ya ka teng ba tiang tam ka jong me try ka ba crowd tam bat ka bam ju sha job try ni wan ni ka por try ba mendan rekat ru kamju try but pastor kita membersan kirang ba balang try to ai ki ka bor ka jing champang ka jing start try ba ki laban pentelun ni ka kam ka jong ka balang try namar ki ni ki long ki try ki sngi ki ba try lyngba jong ni ka pandemic covid-19 try henry try to ai bor ki to ai ki jing start ka jing champang try ba ki dang la ban pentelun ye kam ka jong kri ki laban penyat ki hakata ka rukam ka ban yalam ya ka ka ba try dan rekat rukam ju try yek tu ba phang ke gospel ke jong me try ke leng sat la ka patrai try to ai ki ka bor ke jing shit rehem ki try bagidang la ban wara shibun ki min sim try shaka sem ke jong me try to ai ki ka bor try bagidang la try ban yat ban yele try ban penan buram ek teng ba tiang tam ka jong me try do dan kat ru kum ju try yek tu ki bala sak ma ke ba jingai na me try to ai bor ki try na mangi ko mi bro try ngi lagi ba tlot try ke bor try ba klam ka jingarap ka jong me try nginum la le ru em try ai bor ngi try ngala ban pai pat cheta ka yeng ka jong me try yak ban penan buram ek teng ba tiang tam ka jong me try dan kat ru kum ju try u shakri jong me try ban sami ka khubor na ting ka jong me try to pen kop yu man sem ko try ba ka eka ba mi na ka shin tu ka jong U try kan long kat kum ka man ka jong try dan rekat kum ju try jaseng badangsa maaf ke lagi let ba bon ki ba pen so si ka man ka jong try ngi panteng Jisu mentapat cabam ju kodru amen mentapat ngin mani U Blei lyngba ki jing ai ki jongi sha kam ka jong U barkat bang idang lum ki jing ai ngu hak yeng ki sem ki jongi nginyo sngou ya ka jirwai ka bakrpang na i Mr. Dean Roy melimpada. Jingling abat bisa ngakertiang din la jing em akalong ka ba pala shisha budang ripen em yanga jing so si bat sngewbha kilenti kloin mat kiem kin
kini kijing kendu hanga kilapan pau shenam henreng angin bajisu ulai alam haduh kani ka kelepman hajing im janga halakasngi hakmi ularon rengkan kadai kejing it bamayan kabajubat hianga ngan yai duai haungan sno shirta Sina ungala yailan hajing im janga hateng ya ungala kentan ya unga jusyakri ban ngabang rujong pertei henwe ding pernah sakibuan yang ngaban penenei henwe ngangen bajisu ulai alam haduh kani ka kelepman hajing im janga halakasngi hakmi ularon rengkan kadai kejing it mamayan kabajubat hianga ngan yai duai haungan sno shirta wala ubaman ya jing im jonga uaphan wat ai ngan du borno panam nong job nganio henre nganget majisu ulai alam haduh kani ka keleman hajing im janga halakasngi hakmi ularon rengkan kadai kejing it mamayan kabajubat hianga ngan yai duai haungan sno shirta ngin duai na kamanta kijing ai jong is kam jong Blei. Blei ubelong rai jong kijing Kyrkhu baro. Ngengu ye me ku trabe i maka jipen dap kijing biang ke jong me ye kiton kam jong kijing im ke jong ku trai ke bahla ke sngi. Bat ki we de kijing Kyrkhu ku trai haki kam ki jam kijing tre kijing kata ki jongi. Tolong ibaret ni bakrau. Banagi jing Kyrkhu ke jong me ngiwan lam kini kijing ai ngu ku trai. Bahkan long ke jing Kyrkhu ye ke jing syakri ye ke jing sakhi ya kerteng be im beton bor jong me. Tu pen kan tang ku trai ni ke jing ai ki baret ki jongi. Ba hangno habagi beton kam. Kan long nam ta pen krau kerteng beton bor jong me. Man pen yar ke hima ke jong me. Hagani pertai Kyrkhu ti borok ki belano jing ai ngu ku trai be ich. Ye Kyrkhu ke jing im ke jong ki kam ke jam tre jing ta pendap biang jong kam juki kebala ke sngi rengkat baka jing suk ke jikemen ke jing kot ke jing khia namar ngi pan hagar teng jong trai bon ben jong Yesus Kristus amen to khani ke por haswa bengin shaskor ye tin ke jong Blei ngin pen kre ye gidonot ye jing mut khat ke jongi daba ye shimanta hagajing ruwaya ro hagajing alam jong ka praise and worship team jong ka Balang jong galaka tongin temple jong me I can long hapohang ni potrai jisu haduh bam jukut to
sngi haka jing shai haka jing shai men sim jong ngakas go haka jing shai men sim jong ngakas go lam yang a try jngewbha pilgrim lyngba kaperte ngangatlon ma mitu ai bor betin yang ada kti isne kan bangga em te ate la jingai ai kan bangga em te ate la jingai ai ai ngandika ka jing em lei ngan silyang shu ai gan bam na manang gospel banuk buka jing em mu kan bangga em ganop tlan silyang shu kan bangga em nganom silyang shu anda boy ha road wan Jordan jing ship ding wat I can one lyngba jing at belum itrim Jisuan ma mi banstan hallelujah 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 junong long hari gandan hallelujah hallelujah junong long hari gandan hallelujah hallelujah junong long hari gandan chúng ta vừa Blei amen ki parbi bagi parlok baro kaphang jong khubor kabangan kuren hakani kana pai sngi kalong kani Ebeneser haduh kani U Trai u iarap yangi Ebeneser haduh kani U Trai u iarap yangi ya kabal pasong norim na ka kitab kebanengkong jong Samuel kalnong banyo wadkhot kabakat ar ketin ju Blei ko angkum ni ti u Samuel ula shim yu mau bula peniang yu hapedeng ka mispa bat ka shen bat ula hot kerteng ya u Ebeneser u daong hadu kani U Trai u iarap yangi bangin sutu khambha ya kani kalnong ka banyo jong kitab kebanengkong Samuel itam kaman phaidin khendiat sikipor ki bau Samuel udang long kumukhna uba syakri hakata benakal hakabalabu ya kasenduk kejutang hakasinong Shilo hakani por ka Israel katan habdeng kathma bad ki Philistia
Bat kata kabatan thma kadon hakajaka kabalkhot Ebeneser. Bat ha kata kathma. Kumbas sau hajanu kisipai jong ki Israel kila du no elaka jong ka jingim. Kumta kila berkhat kai ka daw kupun long yakani ka jing Jakob ka bokhrau. Bat ki penkut maka daw kalong bo Blei shim don rengkat bat ki ha kata kamadan thma kumba julong hakipor kibaralet. Hendak Jakob bakin duai ban kerpat ya kajing don rengkat kajing Blei bat ki. Kila paktin ban syakasnong Shilo. Syakata kasnong hakaba kadon ka tabernakel. Bat kila ong ya u hopni bat u Pinahas. Ki aru di kunsin rang jong urang balang do u Eli. Bakin wanra ya kasenduk ke jutang sya kata ka madan thama. Namar kinget bo Blei udon hani kasenduk barhaba u Blei unwan ken sajob. U hopni bat Pinahas kumbalap tha kilawan ra ya kasenduk jutang sya kata kamada thma barbala poi kata kasenduk ong khting jong Blei bau pat baisal kila ya perta kila lenyar kila ya risa bat kat haduh bagata ka jir sajuki kala pen kenyu wat ya ka khendo wat ya kamadan ru habaki Filistia kila sngo ya kata ka jing risa bat kila tip balawan ra ya kasenduk jutang hakata ka thma o ki ken mau ya kipot belet habaki Israel kila job yaki habaka kasenduk jutang kadon rengkat hakapan thma kum tagi berkhat bakatu kalakut menta ngilasha job haki Israel hari watla katar o keting jom Blei baki Filistia kele kun kata thma bagi phla kalong bagi Filistia kila job bagila job dakin job ka bakhrau hakaba hadu laipo hajar ngut kisipai Israel kila du no yala ka jong jing im om tangkata ki paramai bagi parolog laong bagi Filistia kila keni ya seduk jutang bar kila ra ya ka syakari ka jongki haba ueli orang baldo ule osngo ba ki Filistia kila keni no seduk jutang bar boleh osngo bagi khun jeur kila yap kata kata ma ula kila landang bat ula yap nanti ki Filistia kila ra ya seduk jutang sya kari jongki kila bu ni kong hakata ka kasnong batang ka Ashdod baki labu isnduk jutang ha ka jaka mani Blei ha butun u Blei dagon u Blei jongki bu Trai jongi ulum sya daliru ban pin tengit ban le bamdai ya kerteng ju ni ki bakentang ki ju loong ba ula penhap, ula penjat, ula penpra, daga bor ba ajeng ya kata ka dur Blei jong udagon. Bat ula syok ya Filistia daga jingpang, orang tunjuk Blei ka jingpang balang senam hakamet ka jongki. Ki Filistia kala pengen ria yau kani kasnuk jutan daga baik kasnong syakawai pat daga jingmut bakata ka jingpang kan pet nonoki. Henry kamsim longgum ta. Onda kita sutu baki melak banyele bau ni Blei ubah kraubor ki Filistia ki lawan rakno ya kesduk jutang sya Israel. Bat la ya kah kaji kemi jong u Aminadab kakasnong Kiryat Jerim. Kalong kabahanyo kaya thu spang kajingja kabaja arfusnem. Nadu balawan rahak biang ia kesduk jutang. Hendak ikut Israel kidang don hi ha kaji syasun syar jong ki Filistia. Hakani poru Samuel udalo unong bishar bu no yalam jong ikut Israel. Kum taula khot ya ki ikut Israel bakin ya lumlang shijaka nagabanta ban duai ban kerpat ya kaji pelat ke jong Blei. Pila ban pulie kitab nukong Samuel kal nang banyo nadu thot baar hadu thot bhat saw ban suthu khamba ya kani kabanta nak ting jong Blei ka thot bhat ar kong hadu kani U Trai ulai rap yangi
Samuel ula shim mau bola peniang u habdang mes babakashan bola kerteng u Ebeneser. Keketin Ebeneser kemut mau jong ke jingiarap. Tengok tahu bahawa Samuel ula bu ya uni mau ula shim bola peniang ya uni mau hagat kajaka ke kubur ke buku aban ai. Syekh jaga long haduh kani U Trai ula iarap ini. Kiketin haduh kani kamut. Bahaduh kani Blei ula iarap. Bau ni Blei iarap haduh ni. Ulang uju Blei iarap ini. Ia kani kementah jong ajing em bat ia kata kaban sawanru. Halor jong ni ka jukhot ngokak bagian ia pusan loki lightly kimat. Waktu mensimuku jong Blei un syai yaki jingmut jemberkhat badun Quran hakit unut jongi. Kat bangin ang puson nak tiang jong Blei. Kabaning kong kabenta kolong bu Blei ubay rap yangi hagipor kiba lalit no. Barabor habang ikan mau igipor kiba lalit no. Ngikam snap makan mau igipor kiba kamen. Kipor bagi mat yaki jingiamane ki snai. Kipor jong ka jingjob. Henry habang ipuli ni kemta ya kan mentan nanti jong Blei ki kunsel ki kan mau om tang ki por ki bakamen ki por jong jom ki kan mau ya ki arfus nem ka jing sha banben ka jing sha leben ka jing sha senshar kum ki mrau ha ki Filistia. Habang ipuli ke Bible ngin syambu Blei naga por sya por uyai kren ki briu jong ban kan mau yaki kampla yaki kamba yaki jing plak ki bakrau anta ukuran ruben kan mau yaki pop yaki rengkang banyak jing bishar jong Blei hipor ki balet nak benta kita ki jing rengkang bat nganget bo Blei ukwa yangi bagin kan mau ya kata ki balet yaki por ki balet kamtam idan kinuk kiba ngilale bakala kenang bangin numle baklasyo hakamenta pada kapor kabansawan hakubor sya kabalang Ebeneser hakita jun pau kalong baar basan ujisu loong tukan mau namaratan nangno palahap no bat tukan lah kumut kan mau igi por blen nangno ngilahap kumno ngila kumno ngila pensusi ya Blei bat ben kelak kumut lyngba jong unah tupai saya Blei loong tukan mau ya kan bat le rang ba elade tu bekan mau pat api kinong le palat tukan mau ki menshwana men barim namar ngangalong Blei bamdan wepat ngangalong Blei badom dan ubakat nga isaya kalong sofun riu khot pra bakandai kalong jukot ka Blei kan mau igipor kibalet api ki nole plat kemut yang apa je pikir pop ki bajot ki baram kan mau igipor kibalet ong Blei kan mau bahabren kita barok wan haba ngimdon hokshu Blei jongi ulong Blei jongi uni Blei ubamdon bakat ba ubakrau kajing ik di snai bat ha kajing mabai kum tai khun Israel kile lum hangta hamespa banken mau igipor kebalej maktin mespa nam tang jitip jungi haktin Hebrew kamut U Trai ukmi halor kum ta bau Blei udang khmi halor jongki ki khun Israel kile lum lang hakajing lam jung sambal banken mau igipor kebalej banken mau yagani ni sha banben ia kajing sya job kabaki lamat hakti jongki Filistia nak banta jongi haba usabalo haduh kani kamut bangkan mau igipor kibalik jong jing em ka jongi batman bagikan mau igipor kibalik ya kababha na ibasniu ngidan ayu leka ka kabangin nyo ji kai kadan ka lesson namar barok kijing jahajim kadan bani kai all experience in life has a lesson kabangin kam banyo ji kai kenang bangin nom bakalasyo kabapala kalau bangi puli keting job lengin syambai khun Israel kim shim yo ji kai na ke giba laja hak menor
Man haduh ba kanil nong banjau ki kon Israel kidang manihi. Ya gitu ki Blei thau jong gitu ki snong majan khamtam ki Blei jong ki nong kanan. Yo Blei bal baja ka Blei Ashtoret. Kidang yamani yaki. Kidang bu teneng ya ka ai ka bakiri ki mamarjan ki lale. Lesi kata di kawin kita Blei ukhot usama lukhot ikon Israel Bekenyelum lang ban penkela ye kumbaki kilong. Aku pengen kan mau. Bau Blei habu ai yek hukum. Kau hukum ke benengkong kalong kani. Bapinum yo kiwe Blei nalor jonga. Ada ikon Israel. Kim kan mau, ia kata. Namun dah kilapoi hakari kanan. Kimani ia Blei thau jong kinong kanan. Terus bagi pai selaka jong jingim jongi mentaru. Ngin sembangi kami per ikon Israel. Namun sibun kai keba ngibu khamak banya Blei. Bat kino ki bang ibu khamak nyu Blei kik lalong ki Blei thau jong jingim jongi. Lalong ya kaspa ke po ya ka nam ya ka buram ya ka jing sngewbha jong ka perthei batkat bangi dang bu sha jangai u Blei nginang bu i kita khamat de hangta bu soitan ui ya ka jing tlot jongi badinang ta bu wan ban job ya ka jing im ka jongi kum tau Blei u khot i khun sel u khot jangiru ban kan mau i ki barim Kam tam ki por ki bangi pe sosi u Blei ban kelak bamut baru khot yangi bangin num phashi sata sahi senpat hanek besar kolong bu Blei ukwa ingi bangin kan mauru bu Blei ulong bobha u Blei ulong baisne u Blei ulong iarap u Blei ulong bele kamba u bele kamphala u bala penem u bala pelat merau na kari Egypt ikon Israel. Ubala pelat merau. Ubala sius pa engi lebau khun jeng u Jesus Christ. Bar bagikan mau yini ke kana bor yengi bangin im badu hakamenta. Mbar kum ju nam takalawe. Kamar ke baar. Ublei iarap yengi hakamenta jong jeng im. Kikon Israel. Ong ni tinju Blei kila lum nakamenta ban mani Blei ban duai hau Blei balangit kan bagi daya lum kan bagi dia duai gidan ke jing kermen ha ka donu jongki bau Blei un sapelait yaki nakakti jong ki Filistia ong tin Blei bagi Filistia klia so be kun so ke lum lang si jaka kinang mut bagi lum namar bagi perkhat kuno banile persya yaki Filistia kum tagi Filistia kita lum sipai ki berton jongki ki ong de ban khanglat ngi de ban elat kun so ke nyelum lang de ban lej ban yele yaki mentah ngi ban lej ban khanyat yaki mentah bari kun so bagi suthu ki osngo bagi Filistia kila khre ban yele thama yaki ki la kerpa di Samuel bunu sange ban duai bau Blei unyarap bau Blei un pelat yaki ndak jeng yap ngi puli kalau menyur korba pra la tho kum ni bagi khon Israel kila ong hau Samuel mami tu wat song thach ya ka ban nyar kerpat nak bata jongi hau Trai u Blei jongi bun pelat jengi nak ti kini ki Filistia ko Samuel wat song thach ya ka ban nyar ban kerpat bu Samuel u boyo sngo ya ka jeng kerpat jongki uloi kun sel malam yau khun lang berat ubadang subun nang ta ula penyap yu nam ta makhnya aingu hau Blei bat hakata ka jeseng dengan bagi kenya aingu kadang kajing duai jong kajing pelat ke jong Blei barong tin jong Blei bu Trai ula jubab ya kajing duai kajing Samuel ya kajing duai ka bai kun lagi duai hakata ka jaka bu Blei ula jubab da kajing jubab ka kajing jubab kajing sawa ka jam haki pertat ki ba khrobor tin jong Blei bat habdeng jong tau pahat bakhrobor kelapin sayong kelapin kelumar jimut yaki Filistia kat haduh ba
kila rem hatang jile kila pet bat shibuna ki kila yap no ongal no banyu dot kendai bat shipo angko bagi perkhat kendat sepang kandi ke sha sepang juni khon lang berat jong Blei kan bang ada bangkrek ni kubor kan mau yo yo som baptis habu yin kong yo Jisu Kristus ong kumno wang hakmi u khon lang berat jong Blei u bakit no ya kapop jong berthai puli yones lom kong khor arab kondai bat ngaperkhat bau Samuel udan kam ban penyap yu khon lang berat ndak benta ban aik nya ngu yu Blei dekat bakajing duai bau Blei unwan ban pelaj uni u Blei jongi uba ai yo khon jong u Jesus Christ uba long u khon lang berat u khon lang berat uba la ai ti ka jing im nak menta ka jing suspa jonga ba jong pi barangai bahaba u samal upen yang yo ni umau ulong kadak jong Jesus Christ u Jisu ubelang u Ebeneser jongi ubelang u mau siang jong jiben im ka jongi ubelang u mau jong iarap bat ka jing pelaj badong syuk ting jong Blei bah kata sama rengkat butuh pertat u bejur u bakrau bor u Blei u lapha ki khon sel ke labe ya kisipai Filistia haduh kasnong betkar kabamut naktin Hebrew kaying jong ukhon lang berat kajing job yo nong shun jong iru ki pramit bagi parlok kasdang nakading pna kasdang naripna hagabau Jisu uni ukhon lang berat jong Blei uni u Ebeneser u mau jong iarap u la IT kajing im nakabenta jonga bat jong pi nanta ka jing job kam song ta kata ka jing IT jong u reka song kumno ngi pdiang kumno ngi IT ya ka jing im ka jongi ha u Jesus Christ bah bagila IT lot ka jing Jesus Christ di hangta bakarwan ka jing job ka bakrau na u Blei u bakrau kumbo pa yu bertat ubah rau banyak rap kunsel kum tahu Blei unpa yu bertat ubah rau banyak rap yang ngiru bagi laban job ya usim jong kajingdum habang ipuli ini ting jong Blei ngin syam ba kabaning kong kabala penlong ya kunsel begin job ya sama kolong lyngba kasnam kajing kenya jong khon lang berat kabar kila job ya sama maka jing duai juga Samuel bagi khoni salgi balai lum kata kajaka namar bagai bor jong kajing tuai kolong bakrau haduh kata-kata ngimla ban yo kajing rap kajing Blei limda ngi pelut por ban tuai khoni salgi ong khoni salgi ong Samuel ki ong wat song thai naka balenyar naka bakarpat U Trai lagi ban mat je kajing rap kajing Blei mangiru ngim de ban song thai naka bakarpat ya kaji isnai ya kaji rap hagi por baro jong kajing im kemakan nama kaji rap kawan tang du baklem u ngimla bale iru ngipuli kaki kasiti ka jong Jakob kalau masan khan riu la tho bagajing kerpat jong bohok kala shibon ngila ban il de bangilong ngimlong ki bohok ngilong ki baduna ngilong kinong pop tenrai ha bangi wanda ka donut bro hakar teng ka jong Jesus Christ u Blei unsha skor ia kajing duai ka jongi but sakawe pat ka balai gadi thama la job daga ktin ka jong Blei ktin jong Blei ko ong aba U Trai ula jubab ya kajing duai ji khun Israel kajing job kawan habang isania haktin ka jong Blei kajing job yu setan khamtam kawan tahaba ngi pule ngi tip ban ngi sampang ya ktin ka jong Blei kembau Jisu la job ha tu ri khlau da ktin jong Blei yo baman ulhaban pet no sipor ngiru ngila ban job yo baman da ktin ka jong Blei kumta ki parami bagi paralog kajing job kabangila ban job wat hakamenta jong jing emru kawan tanglang bau Jesus Christ uni mau siang uni Ebeneser mau jong jarap umde nama ka jing la jong umde marki plan ke jongi umde marki program ke jongi bat kham nam ki por jong ke jing ki por jong ke jele kumangi ma hani sngi ki bangi im ka bor jongi ka bor ka ban nom fil ka bor
kaban job iki borok kalong tang ha kerteng ke jong u Jesu Kristus. Gidan kam panle ikawe ong u Samuel. Ngi puli Samuel nyo, iwe Samuel nyo lai sao. Lapin pai no show try da kadonut baro. Da donut jong pi baro. Tu berat ni tagi Blei khala bagi aish torat na bedeng jong pi. Batu kre ilang donut show try. Tu syakri ru tang ya uhi u ti un pelat no yo pi na keti Filistia. Undang tai kun kala berat no iki bal bagi aish torat. Iki aish torat bagi la syakri tang yu try. Kini kini jeng khot ke jong u Blei lembau Samuel. Depi kuat ya kini jeng job ha kini ke mentah. Ha bedeng jeng ke jeng le jong jeng em. Ong pa U Trai daka donut borok pa U Trai. Daka donut borok. Om dah karim action tur. Henry daka donut borok jeng em borok. Entah bread no iki Blei khala. Bread no iki no kino kiba pen wit. Ya kerja em juga nak kerja naik Blei. Kini no mengi kankor koridor kiba shim ya kerja kah khmat. Kabau kerja syah kerja kah jong Blei. Ya kaspa kapau kanam keburom kerja sngewbha. Kiba punya jengai yang ini Blei ngin berat noi kita borok. Nada tu kre ya kata not U Trai tu pen kre ya kata not syukura trai mut pen kre. Ban pdiang U Trai kerja mujong pi. Nanta syakri ru utang ya Tiun pelat jangi. Neki bor jong jeng dum neki bor jong kejeman aingu U Blei bah bangi pulih ni bentah. Iwe sambal nyu lai sao la ong ba kun sal kila bread no kita borok iki Blei thau borok jong kinong kanan but kila kut jingmut ban syakri tang U Trai hi kamat ke balai ba haduh u Blei u babat ya kalawe hakikti ki jong u kiktien haduh kani habo semelu ong haduh kani U Trai ulai rap yangi kipen pau ya kowe Jingiaseng ba kita habiat ini gelenti jong jeng em. Berkai ke bangi lamat haduh mentan u Blei kelong tak hendak dek. Hendak haki sini benar benar nang mat syuk sibun kijing Kyrkhu. Kita boleh lepas krek kat kum kijing temu ke jong u. Nama tangi polis syuk khat lai khat sao. La thok bala kun sa kita ni ban ya le ya kathma. Reha kata kathma kila job iginong shun ke jongki. Ki Filistia ba kila job iki Israel menswa kila kenik lut igi shnong ki ba dan kam jok Israel. Hari mentah ki Israel kila kenik biar kita barok na kinong shun jongki. Kum tayanga ba je piru ki paramait bar ki parolog haba ni IT ya gaji im jongi hau Jesu Kristus. Kamut bagi sama jojem kelakut no unong shun jongi usai tan unna bersang ban job yangi unna bersang ban riam yangi hanai lyngba kasnam ka jong Jesu Kristus balam baka jing duai ka bangi pai shu Blei dakatanut baro balam baka keketin ke jong Blei ngila ban job yu lan kono bula tu no naji jongi la tu ya ka jing suk naji jongi la tu ya ka jing kemen naji jongi la tu ya ka jelong kawe jong ka ying ka sem ya kita baro ngila ban yo biang ya ka jing suk ya ka jing kemen ngila ban yo biang ya ka jing suk shi sem ngila ban yo biang gisngi jong ka jing Kyrkhu kumta haduh kani kamut kajing job ada kipor ki bansawan iton kamban le tang yakini bakata kalong ban beteng ban syani hau Blei haka bor ka jong kan mau sekharia kalong basau kon riu ko ong om du pat je pom lemin da ka bor hanai du mensim jong U Trai paj bigila ban job ngidei penyai beteng ban syani hau Blei hagi por baro antang ngedi ban jam syafrang kumu pol ong ngedi menyepet sepersyak kadang ngedi ban jam syafrang ngedi ban pasu sekelenti ki berim ni saki jing long ki berim ki jongi namar habangi le kumta ngi pai biang sedien kan pen sngosi ya u Blei ngi polisi Hebrew lang mesti por khot lai pra khon lai la thok kum ni hanai utau bohok jonga unyai im da kecenget hanai la da un kan ran da dien kamen sim jonga kam sngewbha syuk yu
Hendai ngingim long na kita ki bakan randa dien ya kaban jot no hendai na kita ki beton ke jenget ya kaban im ya kaban siem. Ketini Blei ko ong ubahau ya im na ke jenget tang ba pela pikan randien. Wang anum so bahasyo ya utau bakan randien. Sendai ong kan si beru bangite ngim long na kita ki bakan randien. Ngim long na kita ki ba pet na Blei. Hendai ngilon kita ngilong kita ki beton ke jenget ki baskem. Kiban mat, ya kajiban im, ya mensing Blei unyarap, bangin long kumta. Ngin yai pet syakmat, ngin yai be syap syakadak. Jong kaji im jukut, dak basyanya, dak bakhmi syau jisu, unang pelong, unang penjana jong jengit. Nginum kan riak, nginum pai din no, nau Blei jongi. Nginum pai biang syakaji im kabarim, syakipop kibasno, hakajing im kajongi. Hawal kut ini kubor. Kau kapan nongkum ni ki permi perlok beij. Haduh hang ni. U Trai u iarap yangi. U laine hakijing kular ke jong u. Yang ni kepor ke benang yahat mentah jong jikim. Ingit skambu Blei u iarap yangi. Untuk nongkat pengi halakas ni. But un yai ne bat ngi. Leng bagi por ki badangwan. Sudah ke bam jukut hi. Ladang ibu ya kejinget bat kejing syania jongi tang hau. Ha kejing em kijing tenju bagi jiben soy kinwan. Tang bah rengkat bagi tangin mat ya kejing kemen. Ngin mat ki por ki babah. Kitan ki por kabangin no mensim sngewbha ngin sya job no tri habdeng kataruh bagi syani U Trai ngin job kedan ki por Blei unju bab ya kijing duai ki jongi un ai hangi ya ka bor un ai hangi kijing pentengen ya ka jingsuk kijing pangji tom kila abanangwan hari U Trai ula benum ino engi benum kentat jengi ula kular kumba ulun kat haka benor, unrengkat haka mentah, bat unyak rengkat bat ngi, nak bentah, kepor kepala syai, keban sawan ru. Kum tak kejing khot jengi haka ni kena pesi kalong kum ni. Tungin penyeng kipar banget kipar lok. Ya uli umau Ebeneser, umau baim, umau jong kejing rap, haka jing im kejongi. Ngin sedang nak kajing im. Nak ni ke temple kajong Blei ke beton nak kajing im kajongi. Yang tangin tei yau ni umau Ebeneser. Ha ki yang kisem kajongi. Ngin tei yau ni umau Ebeneser. Ha ka Balang kajongi. Yang meringit ha ka ni Indonesia. Bahadu kan ni U Trai u iarap yangi. Tu boleh Kyrkhu yang hilang borok lyngba kan ni kubor. Na khtin ke baim ke jong Blei na ka benta ke burom jong u amen nginya tuai u Blei bu pa jongi u bah bening gi aingu ime ku Trai me kren yangi hakani kan opai sngi lyngba kan kubor na khtin ke baim jong me pen kan mau me belong u Blei belong ka jerap ke bahajan jongi ku Trai hej belong ka kut bas melong mau siang jong ji im jengi melong haduh hang ni melarap ku Trai jengi Mekwa ingin kau ni kesengi ku Trai bangin penyeng yau ni mau Ebeneser. Ubelong U Trai jongi. Ubelong mau siang baskem jongi. Umau jong ajeng rap. Hak jing em ngin penyeng ku Trai. Hak yang kisem hak Balang jongi. Ban pengen mau bemelong Blei jongi. Bamulan bakat mame ku Trai beij. Lalu melai rap hak puak balit no. Melong nangkat bengi mentah ku Trai. Habdeng jing lek tunjuk bengi mat. Hani kepat sai bengi em ku Trai bandung nyang jing pang. Ban merkular ban yat ban ngi syakalawe syedok bam jukut di ngi aingu ngitan U Blei bokum me ku Trai mata ya rap ngi habdeng jing lot ki bun bagian IT thamai ya ke em jongi hame ku Trai be je bat bangnya mi syame unong penlong unong penjana jong jingit ke jongi namar ngi pan yakini baro hakar teng jung Trai bun be jongi Yesus Kristus amen. Tu boleh Kyrkhu, ia kita bentah baru bagi lah mendap lyngba
Jokani ke jing syakuri ke jong iu Blei. Un Kyrkhu ya borok kena isi mentah. Bat un pendai ke khubor. Ha kita not. Ha ke jing mut ke jing berkhat ke jong iru. Ngin penwai no ke jing mani ke jing Blei. Ngin wai ke jing wai. Ka bakhat ar. Badi ke tangi sepenwai. Blei baju iarap nyanyi kermen ruhani yang balong jakari bajaka sngewbha hasil jong kakek jong ni riu ku kila jusong kaklan kak sang phi krau jong ni ka jingiada kalong min bakilum mempat shemsei berthei mempat penlong na bam jukut meju long Blei baju namen nyalong siha jarsnem hak madang me kilong kum shisni kum jing amit bakadu habam patli kasni kapon bakum kawa maslei kikun kakit nohi kihet laklet kum jing posnil baja tang likasni Blei baju iarap nyanyi kermen ruhami hashitom baro long kasti long jaka sngewbha Hak wai no jongani ke jis lok bathiang. Ke jing ai ke jong U Trai jong iu Yesus Kristus. Ke jing i ke jong Blei bokpa. Ke jing selok ke jong mensim bokhuj. Ke jing Kyrkhu Blei hawi Blei ke nyelon kat bal ka balang ke jong mehni ke jaka. Bari bangait ke basyakuri ke bamani mehni ke rui ke jong i badak kelang setlak berthai. Nadu menta basyuduk bam cukut ru. Amen.